tu pi pilak pri lendang apa madan pinam lah akhirnya banruan ro pinam banruan cakamat data kadau ngong yang pi nadu mentang bidang kena apa skul yale ban penlong ya kata ka aim in life ko pi pidon haka jingim ngujung pi tena na ko por kini gila batai cakamat rokoi nga ka ka action department ngawan hang ni ko action department lada pi du wrong ak society we are the one ban kat pi ban tap ya pi pojil ngong ya pi kata ko hang ni dei tang mangamroi belong action department kini ki doktor rokoi ki batai ya pi sim dawai wan len mele ang tablet na ban free nak don bakwa aleng jong pi ban le chejil tong pi kata mentau pi wan ang ni pilih school rokoi ka brain jong pi ka biang imei pai school pi ka biang na dong sedong pi kwa ban le posan care pinyo i posan care ubriu pan apa korti ka bapai pentong umong tu koi utong sitong itu korti kam padap ki ra sira ki le the ka top ka bapai ki the kata pi kwa ban long ta pinam kwa ya pi mei paro dodang ret lakha Siapa pertai lembaga jing ai senai ublai lembaga jing ya kendu imei pa jong pi tala khapha siapa pertai imei la suri ilari la sumar kendong ya pi hadu pindah he nasan onda pi pindah he nasan ta sidang ban lagi kam ki balai pujat society ya tangam kwa nak liang jonga kom polis ngai yang ni bat nga ya were pi da jing i ba pi mentah do pidang rit pinum dei ban kta i kam ki wasneu lada wan ke jing pensoi ka balai pujat ru pi de ban ong bai no to drop pa jang to khmat jong pi la tho you choose if you choose the boost you will lose pisung tho pha pi ka ta khot lada pinok man kasi kai kan jing im jong pi ba khoi kan long pin kha got phim lat nem ta khoi ngia kren nyu drugs na ka por sa ka por ba khoi han rei ngai ka man sim pi kan ka por ba ka determination na ka self control ka mer ka phat jong pi ka de ban don na khti jong pi ba khoi pe de ban ong bai ngan yeng sa khmat ngan yalam sa khmat lada kum khani ka juk ka bamta ka jai ban riu jong i ka de gari ka bar rit pha te na ka por spon ngi kren bai ka jai ban riu jong i kan sa du ka sa dam no ba khoi lada pi phim nang ban ya ka im lang sa lang ba khoi pin ji te kan ti ka bas niu ngin sa long ha ka wei ka sngi kum ki tu ki marat bala bo ha po su kin sa ong kibrim rawan pai sendiri kasi ni ong pai kadon go ka tribe ka ba im hani ka kasi machwa ki ta ki ong ki kasi kita kasi mentai kala du jai nomor bele ki im kerni how drop ki pen train yel de na ta ki don tang po su ki kwa ba kin long ta pi ban shong po su ban ki brio ha dan ba kwa na plan yung pi ban ong ba kin man pai ki brio na ba ban ong ba ka jai brio kasi machwa ka jai brio tip brio to blai ka jai brio ka ba dan ka stop ka phong ka ba bet ka ba biang khoi hari mentai ki la set po su ma bele ki la extinct la jadu no po perthe pro khoiแต่แบบสูงทุกไปยังกระตาบก่อยเดินกว่าบ้ามันเลยปุ๊บปล่อยอยู่บนเส้นพี่ปุ๊บสู้เพี้ยนน้ำกว่ามันเลยปุ๊บสู้ลาตากระดาวไงเวรพี่เด็กจริงเองกี่มีกี่ป้ากี่บดอนกี่คนกันเทกี่ปลาหนังแห่ตั้งสั้นกี่เดี๋ยวมันลงกี่ปลอกกี่บ้าคลอสตัมกี่บ้าจันตัมกี่คนกี่ตีบ่ค่อยแต่กี่คนรู้กี่ได้เป็นเสร็จกันไรกี่มีกันดูก็ problem กับกี่เชี่ยมอย่าลังปลอกกี่มีกี่ป้าอย่าทุกจริงเองกี่มีกันใช้ลำอย่าพี่บ่ค่อยไปคนแหลกเนี่ยแหลกตายวัดอยู่องค์กี่มีกี่ป้ากี่ได้กี่บ่บีบ่แทมกี่บ่ในสกูลกี่บ่นั่งอยู่เอวบีกันมาผ่ากี่นู่กี่ปลาอีนึงก็อยู่สนิวปนายกี่ได้กี่ตากี่บ่ยาลำนั่งเตะชักมันบ่ค่อยหาบ่พิเล็กมันเล่นการฟุตบอลกุมยงยูจนสันกุมเล่นการฟุตบอลอุดมกำอย่ากี่โคตรมันยาลำชักมันแต่พี่รู้จริงเอ็มซ้ำลายจงพี่จริงเอ็มในสกุลจงพี่เป็นตั้งกำกินไว้ใกล้เป็นตั้งกำอีกมีกี่ป้าให้ยังมันลองหาจานนักตากเอาไว้กับปังกว่ามันชวนทางนี้ก็ลงบัดตุ๊ติบยังกักตีนอุบเลยก็อ่องแต่จริงติบยังอุบเลยก็จริงสตังจงก็จริงสตาร์กันมาพายกันตาแต่พี่ตั้งติบยังอุบเลยก็จริงเอ็มจงพี่เป็นน้ำนูดที่แหละบรรจานมันก็จะจงพี่มันเละอีกคำเสนอกับไหลผู้ใจมันเนี่ยเราอ่องได้สิสตาร์นปอมพลังอินสตาไตพายซาบัลเลยก็ดิปัตมันก็โดนกำบัญชนายแต่กับพกโซอ่างอีลามันชวนยากาบางฟอร์มรู้อากัสเนมรู้ไทยละติบตั้งไม่สุกเรนยังไงตาบัลเลยงี้กว่าบันฟอร์มยากตากาพกโซอ่างบางก็มันก็กว่าบันฟอร์มยากเนี่ยบัลเลยน้ำมันบักเลยบักยิงชงข้าขณะจงพี่กันนุ่มป่วยเฉยๆปรคอยแต่ก็อยู่บักกดิพัตเมนต์รู้ก็ฟอร์มยากตาบักอย่าพี่ปรคอยกำกว่าบักไซตีจงงี้กันสุดดิซอลเนาะเนี่ยกันเฮียร์เฉพาะการลงปริจงงี้ปรคอยกันสุดด่ากันสุดดำสุดดูน้อยเฉพาะกำกว่าอยากตาบัลลิงิชนายกตาปรคอยบัลลิงิชนายกี่อันบัลลิงิเตรกายมันเป็นเตรกามปรคอยยี่รุ่งยิ้มกว่าอย่าพี่เป็นเงินเทปจีลยี่วันทั้งนี้เป็นปัญชาอย่าพี่ปรคอยบักพี่เป็นไลท์นั่นตากันตีปรคอยเห็นได้ยังโน่บัลเล่ประชาผมซับโชว์เอกยิงเสน่ห์ยี่กราวบันยิงกิมีกี่ป่าหากเอ็มลังสลักเนี่ยตายปรคอยแต่งี้พลิสปัตเมนต์ยิ้มบันเซบันชิมก็มีตะกี้เปรี้ยวมันเป็นงานก็ยิงสัจจากับบ่นมาแต่การยิงเอาดรอกสมองอีกองมันเนี่ยเป็นผมบอกด็อกเตอร์มันเนี่ยอินสปาไตพายซาคำตำกัดกุ้มกับจิงลับกับเม็ดจงพีกับพนิชเมนต์ก็ลงกุ้มตาหากเม็ดจงพีแล้วพิลับสิปวะอาปวะหรือว่าเงินเท่าอีกตาประคอยนั่นพิลับกับจิงกับพนิชเมนต์จงพีกันลงนิวส์เนมสิปวฮัดดูอาร์โพสเนมแต่จอสทิ้งมาบ้าแล้วถ้าพิชงฮาจีนตัวชุเล็กเชียงมันตาชงกับวิกกับมรเทียจงพีขังตลาดสบักชงไลซ์งี้อันไปเกี่ยกับบันเจพีชงไลซ์งี้ก็ตัวแต่ชงไลซ์งี้มันชอบมันไปตีบีมชอบมันไอ้มันชอบมันไอ้ประคอยช่องไลซ์งี้มันเพื่อนมีไม่รู้ยอช่องไลซ์งี้ใครก็บรรยายพี่แต่จอสทิ้งอยากเต็มกับอาร์โพสเนมเป็นจะเสร็จแต่พอเจลตั้งนักดาวพี่กลาบรรยายจริงบ้างใครก็บรรยายจริงเอ็มจงพี่ต่อชุมดดพี่ก็ตามคอยก็ตามเครนมังอาปรักอันนี้ก็ลงตั้งทีโอรีอันนี้ประชังนักปรักติการเลยยังช่องคำรสุมตั้งไล่กันตาช่องอะไรกันตา
sampai ke ke banjai pi ka main jong pi kumon pathei pi kwa ban e khoi te kamut ban ong sakawei ka jing em jong pi po pathei lakha to tip ka jing em ka de bokor dor tam ka po pi pi yo tang si sin ni em nu planet bo pabri ho do ne upai tanat do ne khoi tang si sin ngin em te baling in suicide ele de ya ka jing em ne khoi ngin em no ka jing em tip le ngin em no ka jing em ka ba ngi don ka jing kit khli ya karib ka jam rew hang ta ken kari jongi kan sakio sa jorong nama nak por ki wan ki ba wan tren chief gas ki ong bai ki kena school ki kalau jong jai benriu tala da phi phim dan ki khli hai kalau jong jai benriu jong i pindan phi i ka ta pro khoi te ngan ai sampul le phi long kum long khwai ka kami jong do kha ka ong wat dai te khun ne wi ne jan man tau drop so po ma nga pu bun pha ki no khwai bi kum ne so dong ha po do nar ba he pha ki bo te kin penibang hai phi khoi di u ne phin yo ka jing sok di u ta phin le am ta khoi te ka kami ne yeng i me jong phi in won ne phi ong wat ju sim khun u ne ha po jong ne don unar rel da phi mis ya ta phi num sa bi me phin dai ju to khwai bak ha ru nar nong khwai un ra e phi de ka rel un di ka rai phin yap sndal phi so thoi ta phi o kem me ta la ta ka da ong yu phi long close ba ki mi ki pa ki dei ki ba sim ne ka kardan jong blei ha ka ne po pathei la da phi mi u blei di ki mi ki pa ban yo ban ya lam ya phi don ku pa bo bu ai ka tin ko ong ku pa bo bu ai ru ha bi khun u pan ka do kha ong pat ai do pseng kan ma mai ta ong pat ai do pseng ya phi u pa bo ai ka to patang lang le ka ha ka khun ka pan pang ka abam do kha ong ai do pseng ta kan no tam to ba na jrong ba pe ya phi ba ke phi me jong phi ba tip le nya lam ya phi pan ka ba batam te kin phinyai kan kan ba ki ba khoi im ka jing im ka ba tip le ha ba ki kan thai le ki ba dei ki ba ku ma su ong no ki ba pun ba kha ki ban hap ban ya ban ket ban ba kan ma pha ka jing im jong phi kan dai banai phin khung ka po e khon just for a sake tang kan det e ka jing enjoy bu sen rang phin ket adu ka ta ka long ta mundur phi ada tu sen rang ya phi tre ban wan ka ne ka ju ka bam ta nga pai kai ki sen rang ki la long ka responsibility jong ki ka long tuna phai kan the khoi na ma ble la dang ki khen ne ka bat len na thrai ka jing khai ki kan thei bi sen rang ki la bun ki kan thei ta mi sen rang ki kham le mon kan tian ni kham le mon ni yo ban jet mon ya ka jing im jong hen rei kam dei kum ta kum ki khun kristan kum ki khasi ki bangi ngi wan hang ne khoi ban trai na kim lang sa lang ngim dei ban im ka jing im ka bolong ta khoi ka por ya phi u ble la bu te sport prthei ban kha sen rang kan thei u la bu ka sing krung jong phi u la bu kala ban dei silang du reu let it be kam le ya ka ta khoi hen rei kan dei ban don da ka por lem kum ta ka ain ka don hajan jong ni nga ong phim ne ngi ka action department ngi don hajan kan ngut i ong sistar ne khoi ki bla sha te hat kari ngin te khoi ba ki pan khen ya ka ain ni tai khoi mundur phi hatona ka jing pule phi kwa ban drop down no support jing puli ba phi tang ba phi e to bri phin drop down no support ka long ya ta kam long nang ta ko wi ki sampul kan ai phi pro nang ne thai ki bari hin tung dong phi ri maran